Ka Dorbar Shnong Khanduli ka la pynrem ïa ka jingkam jong ka Deputy Commissioner jong ka West Karbi Anglong District, ka Krishna Bora, ba ka Khanduli ka hap hapoh ka West Karbi Anglong District. U Waheh Shnong u Yoshida Nongspung haba ïakren bad ki nongthoh khubor u la ong, ka DC jong ka West Karbi Anglong District ka la shu kam bad kren laplah khlem da tip ïa ka duh ka dang. Ine nga shong Khanduli, rem i ïa ka jingklam laplah ka DC. Khlem jingtip ka. I sa sarong i kam ka shong Khanduli. I da ïoh i kam wa le tylli ki term. Na ka shong Khanduli pynleh psi sa ka Jaintia Hills Autonomous Council. Hynrei i por ne i sa sarong i wa na ka shnong Khanduli ko hap hapoh Meghalaya. Ïoh i pynïaleh MLA. Ïoh i pynïaleh MLA. San shi term da jop i na ka shnong Khanduli, ïoh i pynïaleh MLA wa man u member legislative ka sorkar Meghalaya na ka shnong Khanduli. Halor kata ka nongrim, ka toh ka Khanduli hap ko, hapoh ka West Jaintia Hills District, hynrei i por ne ha ka sorkar Meghalaya. Neibhah ka shnong Khanduli, i ïoh i le term kam ki MC. Neibhah ka shnong Khanduli, wa toh ka Khanduli, wa toh ka Meghalaya, te ïoh ko ïaleh MDC lut te ba jop i. Hynrei i por la dei wa toh ka shnong Khanduli hap Meghalaya, te ïoh i leh represent. San snem na ka shnong kam u MLA Bah Ration Kharsi. Na ka shnong Khanduli Bah Ration Kharsi, shnong ïong u. Pynïaleh MLA da jop u. Shi term ïa ka MLA. Wa man mihkhmat represent u sa ka Meghalaya District, Assembly jong ka sorkar Meghalaya. Halor kata ka nongrim, i kam ka shnong Khanduli, toh hap i ha ka West Jaintia District, hynrei i por la ha ka sorkar Meghalaya. Kan kam te pynrem ïa ka jingklam laplah ïa u DC ka West ka Karbi Anglong, khlem nongrim, ym tip ko, ym tip ko ïa ka jingsakhiat. Tu sngi 19 tarik wa ka DC ïong ka West Karbi Anglong wa da ong ko wa ka shnong Khanduli hap ko hapoh ka West Karbi Anglong. Te i sngewsih ine pynrem ïa ka DC ïong ka West Karbi Anglong. Iwa klam u kam i kyntien, u khana ïa phi du che ki lok ki jor, u pait ïa ki khubor. Wa Khanduli hi 100% em ka vote ïong ki cha Meghalaya. Ym em leh chi vote u em cha Assam. Neitei daw i kam shnong Khanduli pyrshah i jingong ïong ka. Nga ruh nga pynrem jur ïa ka jingkren jong ka DC jong ka West Karbi Anglong, kaba kam rai ïa ka Khanduli ba hap shapoh Assam. Hynrei kumba ka paw ba kham sharum na shnong Khanduli ka dang don sa ka Myni haduh ha Zero Point. Te wat kane ka shnong Myni ruh ki nongshong shnong jong ka majority ki don ïa ka dur thep vote sha Meghalaya, ki development kiba bun, ki Anganwadi center ki don, ki school ki don, nangta ki jingïoh jong ki ïa u khaw ration ki dang ïa bam lut napoh Meghalaya. Te ka jingkam ka jong ka, ka dei ka jingkren laplah lane ka jingkren bym tip ka jong ka, kat ka bor district ka dang kam ba haduh ha Khanduli ka dang dei shapoh Assam. Te na ka liang jong nga kum uwei na ki nongshong shnong jong ka shnong Khanduli nga pynrem jur ka jingkren jong ka DC, namar ba kam tip wat kham sharum napoh DC ruh ka dang dei ka jaka ïa kaba ka shnong Khanduli hi ki wan thep vote sha Khanduli hi, ki jingmyntoi kiba bun ki ïoh na ka sorkar Meghalaya. Bad ngi pynrem jur ruh ïa ka jingbuh jong ka Karbi Anglong District Council ïa katei ka tax gate ka jong ka hapoh u pud u sam jong ka shnong Khanduli. Namar ba katei ka surok kam dei ba shna ka Assam ban shu ïathuh ïa ka DC ïa ba kam tip ïa kata. Katei ka surok u dei u NEC road, uba la mang ba la pyntrei da ka NEC tang ba hapoh ka jingpyntrei jong ka sorkar Meghalaya. Kham sharum na katei ka jaka ïa kaba ki buh ïa ka check gate ruh ka dang dei hi ka jaka jong Meghalaya. Te na kata ka daw nga ruh nga ïeng hangne ban pynrem jur ïa katei ka jingkren laplah jong DC bad ka jingleh laplah jong ka Karbi Anglong District Council.